Hello dear viewers sa isin pat. Welcome sa channel. Yoro utrai kani kana ko step Monday. Kabakaman hakakertang jong Jesus Christ no panem te pan Islam syu ikpor akwa ban Quran fi ko ei kabadan kamtam. Tas ngap babat dei na kani. Kaba mi shibun ki ei kajing em jong fi. Bafin ki wa kajing em jong fi kadan kambai kani ka wei bat kata ka dei. Kumno ban lat na ka jingmong ka do nut. Pengal atho ni ada tho ifi viewers am syukran tu ring ada prepare duai ho blay padom tang la ayat leng bai kani pada ka jing ai jong blay ngan ong ifi ala ban ai kani khubor ifi fi ka do nut ngan ong ifi kadai ka wei na ki shlam anong ka do nut jong na jong fi jong ni baro ki real kadai ka wei ka shlam anong fi kaba fila ban kelan hajing imen sim lani fila ban kiu om tang hajing long men sim man haki wei ki kamru kaba file ni em hakani ka perthai ngon kani ka perthai ka dan ni em ka perthai ka badan ka pop no ti ngimla ban ong ba onom dan ki briu ki bapen mong ni lani ginomla ban ong ba ginom ye kendu ye kita kijing penmong ini akan du baik dengan orang para banget. Hendrai kumnu te bapinya da ya do nut jong pi lani jong pi nak ini ki jingmong ano. Ngin syabet ban syak sum sultan un siap bet leng bagi beriu do khnam mo. Nam me ding mo ban penmong ni ka do nut. Pat sisin baka mong ka do nut nganong fi kawan ka thit ka jing kthang. Kawan ka thit jing sosi kawan thit jing ba mema. Kawan uthit jong jing bisni jing bitar ngan ong fi abang imong ni kum ka kalong luksa kan mentah ba phi le kai ki khana ki le kai ni ki ur ma la di ki ur kadan ka jingmong ha to ka khatmet la da kadan ka jingmong amla ban ladam sop spanya ka anong fi ka to ka wung mo kalong open nani ka pau shabar ka to ka jingmong anong ki wan ski bacterias no nani kini ki khnyang jingpang ki wa ban cause infection mo ki khnyang jingpang kin wan ha to ka ajaka bomong batkin thau ksut anong fi kala ban ut ru batan dan dam sumar ba dam pen khut nganong fi kala ban hapan atno ya to ka kejat na kti kan ka bomong ka juja kum tangan ong fi mala ju i na mar mencuakat bangadang turai ha hospital mong yo ban le iktigi yo ban le iktigi jaka dressing nong ban i kidan ki brigi bahap atno anong fi ti kaju kan ka do nut ngon fila ta kamang ka do nut jong fi kam khya ka do nut para banget kan mau viewers kan satan ka jinglong men sim jui bat u satan wele bai kan ni ban attack ni ka do nut jui na kata kata kan ka shiti ka kitab proverb sahab arpulai ka ong ni ong tu recap yala ka do nut da ka basumar na banaka kiwan ki jingmi ke jingim i nong tho jong ni proverb mong Solomon ong tho e kani ka tho in general i tho ne kelum wang tu recap ya la ka do nut da ka sumar na banaka kiwan ki jingmi ke jingim i ka do nut hang ne ngini Quran syapang ban recap na ka jing syam pen na ka jing mong anong ibun bang ni haban recap ya do nut ni haban recap na ki jing kwa brai ni haban recap na ki jing kwa spa mo jing it ya ka spa nong ni haban recap ndre man tang ni Quran specific ni aku note ba finya da that fi dan ba ki bahayeng basam fi dan ba ulok na ka lok fi dan ba ki kun fi dan ba ki parlok projor fi atrai ka ministry fi dan hang nong kini ka jing mong ka do nut ka wei ka ba bansa kejap iki ngon fi nak juyat teng ba kani para bangai kadang keren om nak atang nak experience nak keren shona ka tin jong blai hi ubriu lani ka briu ka bakloi ban mong ban thut shen unjin jar ba ban kiu ka jingnom sim sakut pedok haju mla ban ong fi ban kiu ka jingim sim nuksa anai fi
kumno kan nila ban yada lada syukhan mentafiyat ka jigim pila le bahai ki beriu di mendai tang ba ngarong fi let's see video beriu ba smart ba ban le bahai ki beriu mo fi it man le bahai ki beriu nong fi dan kamen sim ban ya rap nong fi dan kamen sim ki kamen sim oh dai iya no ino ki ba dok ki ba kerdo ni ki ba jenjar fi kloi bang ban len la di ban ya rap ya ki nong fi mo Andrei apa pila Arab ya ki ngon fi kila light na ka jing e ngon fi kitu gi ju hi bri ngon fi kin keren persya fi kin sedang ban iban fi kin sedang ban wo daw fi kin sedang ban pen pe ka ling jong fi ru pin ya kan do ngon para ngai kita gi bri ru iba le se phi kan do hi mata phi sham ru ni kita ga jing jama o fi la le bang ngon fi la le na do ka men sim baro ngon fi ban penti wi gi bri ban ban ya rap eking on fi kala ban long kadai ka ba file ka jing im ministry ka ba kanjaman sim ne kala ban long ba file ka jing im ka ba man la sir ma kila kita kila ban long ki bahyeng ba sam jong fi ki ba fila de ba kila ban long ki parlok parjo kila ban long ki paramarjan kila ban long kino kino ngimla ban ong ma fila le ba ti fila ye te ki fila sacrifice lot man ong fi athe lot Andrei kini ndala yang man ong ndala bha maki hi ban keren persya fi maki ban keren pen mong ban keren ki tin lai po jat man ong fi o setan oi pendan kam ki man ong fi imen sim pendan kam fi bat dai hang ni kan ladang im husiar ong fi ngim so thu ki nong rem abaka mong ka do nu jong fi ong fi sedang ban bu thi jing thang ki fi sedang ban isi ki fi sedang ban bishni ka sedang ban mong ong kiwan hang tu kan men tu setan yo lat man tap de gi bakteria ki bakot ki men sim baman ong fi bat phim la asuk teng teng ban duai fi i ki fi ishrai kan ong fi idom namar belai fi ong fi bitar se u belai ka penlong fi suan bitar ai ngala de bai ki ngala de ei ngai menta kom ni ki siu kuliang nga o ki siu kuliang da ka bas ni ka ba ba aju jan em para pengat kini ba pet i was na kran ni fi ong ka kendu ya ka do nu fi mta ka pen ki le sidan na padang jo fi ki bala bala ha ka jing long sim na ka ni ka down ong fi om na kam taka kanu kanu ka daw ba file pop ngai na man taka ni ngong fi mong ni bri ngong fi kat sangapangan ana da pun chasko da duai ho blai kan ka jingkran mata kan pelak lut fi kumno ngine para banget ngong fi ni dan ya ka tien jong blai fi ka tien jong blai ngong fi kalong powerful kalong kabla persat men sim du blai ba apa ngar ngala juyat ya kan ka jingat nanti ngani tu fi para banget ngala juyat ngala jumong ba men sim oh ngala jumong ngala ju daga jinga ai jong blai ngong la le bhai ki briu ai Henry Japan mo waki keren pen mong keren ai men syang ngala mong ngong fi ngala akum bu thiet jing thang akum isi ngong fi bat jaiu nga hiar ka jing long men si ngala akum dom yu blai ru ngam jumla syuk ban duai ngong fi ngam jumla syuk puli kot ba kita ki por ngong fi Henry nga aingu yu blai ngong fi aingu yu blai ba hiran ki syakri jong blai ki bayar rap lang ban kran ya tin jong blai ba salat du bat man tanga kwat ban kran fi na ka shiti na ka tin jong blai ba fin lat du ya let bat nga para banget ne dia viewers na ka shiti upo shikinong kolosai kalau nong ka balai ka tukhat ka ba arpulai hado arpusan ikan tin ki ba ongkum ni kat ka ba finle tu trai na du ka mensim kum baha utrai bat am haki beriu haba pitip bana utrai pinyo pediang ya ka bainong jong kata ka benta na ba pisyakri ya ukres uba utrai namar uta ubale bamdai un pediang pat na ka benta kata ka bamdai ka ba ulale pat amdan ka jingnyau siliang khamat sngap bangan ban yang sisin ei ka ba upol ong ni wang kat ka ba pinle to train ado kamen sim ti haba pinle bhai no para banget wa do jingkerman trai ba na do kamen sim no fi trai ba na do kamen sim tang ba ei ka ba upol ong ne ong kum ba ha utrai ba am ha kibri mensyual si
พี่เละบายพี่ expect makin penpai dah ka babahaiพี่katakan ka babakala no ngar julong taพี่ expect bagi beriu ba pila lek bahai ki kin penpai pat ka babahaiพี่oh para banget kan ka perthai kadang ka pop ka perthai ka bam dan ka jing bam sngongu ka perthai ka badap ka jing bam sngongu noพี่you what like expect bahawa fili bahai beri fil atrai bahai beri finyo bainang na kibreu katakan penmong ya do no jong fi henry wang kumno but haki breu haba pitep kumno wang haba pitrai pinle to train na do kamen sim kumba ha utrai oh haka jing syakri lai ngonong par mangat pin syak penmong ba jing syakri blai via jing syakri blai pinle no haba pit le syakri blai fi dua ya ki okya duway na do kaman sim bakin da yokya per uno no bri duway ki bat aba ki yokya le nakabanta utray am naman taki bri no am bafinyo bainong am bafinong kin tap met fi am bakin kin snow tanat fi kin yaro fi kin rajak pin samong rei da fi le nakabanta utray am utray male na marba ma ay ngom sim khut ma ay ki ikhtiar ma ay ka bor man duway bat bangan le bahan fi le bahai ki bodok an le bet na kamenta ka buram jong agam per ki pen pai da ba sniu na ka ba ta kadai maki hisimat ki ban hap ya dai bu try ma fi bat le no le da ka jing kaman ngan on fi na mar ba fi le tra oh ya ro try mana fi ka jing ya ministry jong ki dan ki bun ki bangai kenduk kum ta para bangai ngadu wai ki la le la mo mana fi bat man tau namar bu bleu la pelat lu jangan adu bai ki la yu ki keren ben kelah dia ki om kum itu ministry baret kum tu breu u barang susan mano kum kata para banget ki la yo kya no fi lai i kam ma jong blai renga ai ngu u blai ngam simbong su kadok nut no fi ngaduai pen ban na ta juki ong try jisu koro malai i ngale na ta jong me kan nong ka dei na jong me mnak ki breu ngadu bai kita ki basyun ki bakren sni yo plak manduai kasuk kamen sim kalat lut ngadong fi bat nang tala daki wan ki breu banduai ski weru ngampet su kile no try ngala le nam ta jong he nam ta try na mar ko ong ne nam ta try ma me try me tip han ong try dan tentang para banget haba le ka ministry nong fi aduai ki breu ki alat lut ki la plan ki pop handrai ja ayu ki pai biang sya pop ja kum kataru amar bakim serious ya ka tin jong blai ki pai biang pop anda ki la pai sya pop ki keno kala dan kum gitaru ani kenduk kita yang ba keno kala boleh dan boleh ya no fi handrai bakim trek ban ko ngu ya tin jong blai kim trek banyak tin jong blai ki ko banyak biang pop la blai la pala lu kum gitaru ja para banget syakran mamdai ngam syakran ban rengai yaro yu try ba hakum taru aduai ki bikin wan pai pat syaka jing kala ka bumut ngam du jing kerman chu para banget man ngam le tan man tagi beri ngam le man pan sobhai no an le nam ta ukres no fi namar ko angum ne haba pitip bana utrai pinyo pediang ya ka bainong jong kata ka benta pinyo pediang na utrai om dei no beri ngam ong kan para banget ni ba kimdan kiba ya syakri lang kiba i shanot ko bensim no fi kiba yang i tap bensim da jing ai jong trang ya buram mar kaliang iwe kidan gitaru ya ro yo trang roi ken yakan du ki bri ru haka pertai no fi ka bakan riang ga mutlak no fi hanrei tungin dap da jing kaman mar belai haleluya i syakri yo trang yo ka bainang no try Jesus Christ om ni bri Baik Matias, Gospel Matias. Ya, kan kaktin jong blay am para banget. Oh, dap dah kaktin jong blay kan ya dai ka do nut. Yang yelek dah Gospel Matias lenong basan bakat we, do bakat a. Wong mi wong suk mapi habakin ya keren ben bat pensitom ne fi bat kin ong kiktin baman ru. Kiktin baman barok ru ya pi. Naka benta jonga. Nakabanta jong ay pisyak sitam nakabanta mafili nakabanta ukres ni mutamu but habaki sulam ler ong no suk mafi habakin ya keren ban bat pensitam ya fi bat kin ong kiktin baman barok ru ya fi
dah kabenta jonga habaki shulam ler tu ya kamen tu ya syak kamen ru namar ka bakrau ka bainong jong fi haki benang ka bakrau la dagi keren ban la dampat keren ban fi empat krau bainong fi deban keren tu ya syak kamen ru namar ka bakrau ka bainong jong fi haki benang na bakum ta kila ya penshita me ta ginong tu ulpa ki bala menshwa jong fi ru pan ngarong ya fi ka bainong kadan la dangi syak keren ban ni pertai tu tiap bala nang penlang ya kata ka ya kata ka bainong jong ya benang oh belingim keman manong fi jadi man keman ban la dampat syak keren ban jamut nang pen so bah beriu kan ang expect ni beriu kan ma bengi keren ya kajing sisa ong fi da kajing i kan ong fi bin syak keren ban bat yaro yo try nang lang kita ki yu kata kaya da fi ka do nu mong syu manong fi baik si kat uji sukres ubajanai kan ong fi baik mang ngang mamdai ublai kan ong fi ngadai tang ubri ngadang bun ki jing duna par banget kadan tang ka baki keren lu kadai mo kadang tang keren lu tang idang duna tempat biang te mo dari pet kat yu uji sukres kan ong fi pet kat uji sukres ubajanai mo ni ya be ya kata jing janai mo dari pet kat uji sukres ubajanai kan ong fi wa khalam dan kan waro pop open kia ki beriu ha kan ni ka bentang no syak kan no ben man bau mani men bau mani ksut no bau be men sim man da men sim ksut tong ni let bat ngana ya gospel Matius kal no bakat dekat ba ar puar hadu ar pusau kong kum ni anda kum ta lawan lam hu ya uba syong ksut uba matla bat ubam nang kren bat ulapen kia u kat adu bau tau ba matla bat ubam nang kren la yo i bat ulah keren ru ti kita ki pat ba barok kilai sngau kendet bat kilai ong uni umlong ukun udabet henry haba kita ki parisi kilai sngau ki ong uni ubri umbe no iksu lemda ubel sebol lemda da ubel sebol urang ba iksu perkat Yesus Kristus la be itu men simbaman la penkia zo ba mat la bri lai i uang syakran ban man ari uti mendai itu misteri kun debet tentang kata lai i te tu parisi riu nyam gi omna la long wang no ube yo kiksut da ubel sebel orang bak kiksut hadu kata sya om ni lak julap dia kan ni ruah bangi duai ngan ong ibe simpaman di keren ni gi telit ngan ong fisya kanok bangi mani kiksut til ada uji skres badai ubelai bom dan pop bakut kelam tok beriama la jana ai deui wajana ai deui kunjung belai usya kanok ta sakat no manga feeling sya keren ben sya kanok tinginum so pera nong fi inum so pera nong fi dan nang teng pedang jong firu ki barang niat ki beladap ya kajing ka arsin adap kelah mod la mak des adap niat ya kamon jong blai mak be fiat ya kajing long ro blai menta syak kanok ban dei syak man kas ngau hak au ngau hak mat le hak sene syak am para banget but Paul sik Timothy wang kumno na Quran mai fina khtin jong blai wa ba ar Timothy lai khat ar khat san ko kumno la dap keren deh ka Bible ko bat baro ki baman ban imriu blai ha ukris Jisu kin syak le ben ti men syua ba pidang yat ba pertai pilong ukla pikiran man pikiran le he ikti ba syong nang fi kim junut ban ong ni mo la da pila ajat syak pertai ki mong ni re ki rajak ba fi ki takmat adin la jan jat ru handai menta namar ba pila kala bamut lawan syu blai syak keren omno syak le ben dapat syak keren bamdai syak ye syak omno namar bau boleh mdai te maki ngan ong kidai ki men sim baman la da fitip am kidan ki men sim baman ki rong lang bagi ki beri man sya par fidang ya kersum lang bat ka pop fidang ya menjor lang bat ki kim pen shitam me fi namar iri men sim baman ki atip apin salet sebujok fidan akal enti jong jok ndre hakasni ka ba fi kala ka bamot ba fi pa fi kwa ban imru blai ong sedang ka jing syak pen shitam sna ye Yesus Kristus la keren pa wang ba kajing pensitam mo ya ubri kan sedang nalaying la sam ni aya yeng la sam ni sedang what slow pair para banget kanong fi pat namar wang kumno
Paul wang kumno bat barok ki baman ban imru blai ha ukres Yesu kin sha le ban rei ki briu ki basniu bat kinang syukur kinang sniu nang sniu ki da syukur bat sya syukur han rei mamme tu yaine mame tu yaine a kita ki ai ru ya ki bamelanang fi ya ki bamelanang bat ha ki bamela penet scam me oh yang scam par banget habala penmong ka dok no jang fi du bai ki ba le sniu fi du bai kita ki ba shun you fi on fi le kaman ha utrai on fi namar kita ki briu kin le ban fi ki dan ki men sim baman on fi setan ko ban tan biang fi te ko ban tan nak to hima ki banang ba fi poi ko ban penhap yang sedujok fi ban tan biang se hima jong jingdom em para banget wat le syak syukur on fi wala ngap itu gimen sim baman ngal ajuya kan tim shola jan oh ai ngu yu blai bu kring pat an oi pamentang ayo ban keren ya ga jing si safi ya da ai ka do no yang fina ga jing mong da ka bas ngau thu i mon ya ka tin jong blai da ka ba pusan ha ka tin jong blai an oi bat ka di ka do no jong finga an oi kana la san da ka tin jong blai da ka jing it jong blai an oi fin da ka jing it jong blai finum mong shu an oi finum bu thit jing thang shu finum pet shu i gi bri an oi fin long ki baman kerhai ngan ong fi pet ka shiti sino koren kal nang bakhat san khat basan pu pra ka ong no kong na bakum ta ku para banget ba i jonga tu long pi ki bayai ne scam bat ki bam ken re no ki baman kerhai man la ka sni ha ka kam utrai ba pi tip scam ba kata ka jing trai minat jong fi kam julong ka balet no e ha utrai trai sitam ha ba pi la le bai ki briu wat ong anum le shu lada ki siu ya vida ka basniu dia kendu skiu ki briu le ba bet na fi ya ne aka ta jing le ba wat ai ba ka ta jing long ken riang jong ki briu kan pen ken riang lang fi haba pide u briu ba le ba ya ki ba dok na aka jing sakri blai nang no ya ini aka ta jing le ba da ba shane outrai wat ai ba kita ki wai kin spoil ya karakter jong fi kita ki briu ki manang sniu ki manang syukur balai kin spoil karakter jong fi namar bah bakat do ngau fi haba pitip scam pitip te parangai baka jingtrai minat jong fi kam julang ka bale no ai utra kanong le no ai kanong ka ba fil ale kan lo kanong ka kam ka ba ba fil na ka banta utra no padem jong kanong le no ai wat laki breu ki pan pai da wasni wat laki breu ki pet no na fi wat laki le kanong no fi yaro utra kan sadan kan nong no fi nakadaw wang fingi dan kambha amtang kajing duai ka de ka wei para banget ka badan kambha kajing im jungi henroi para banget klam ka tin jong blai fin sa sakalan man fin sakalan tungam ru hak tin jong blai ka tin jong blai bat ka jing duai kilang ki artli ki thap niang man fi ladangi duel ladangi pensyong nong rem hakini ka jing dak umet sim khu ka jing le kaman blai kini baro ar man fi kini ada ini na ni ka jing mong ha do no namar ngi dan ka principle kelam ka tin jong blai kum nungin tip kum nungar man tip kum nu ki tip ban hikaya nga ngang wala sya hikai kum nungar man tip ban hikaya fi ban im ban yadai kata do nu nak jingmang bakadan ka tin jong blai namar u pol su thui muti wang kum ni unang ha ma me tu yai ne scam ha kita ki ai ru ya ki balanang bat ha ki bala penget scam ya me da ka ba tip nanu melanang ki bat na mendang khunlung pen mala tip ya kita ki jing tho ba khu kibala ban pen start yami syaka jing pen im da ka jingat ka ba Jesus Christ oh bun sin ki syakri jong blai ki blas nama syakri ki ya dau men sim ki duai ngai ki klat no ya tin jong blai kidan yau men sim ni ki klat ban ra ai rawat lam kan ma waktin jong blai pol syakti jong ki Ephesus ma kal na ka ban riu wang ba bidan ya ka wat lam men sim tu rak no ai ka wat lam men sim pidan yau men sim la da pimlan ka wat lam pin sakalam pinyel etmara im dan wat lam yo sultan ki men sim baman haba fidan haba ki wan ban pen shoy gitu ki wan ban pen isi bri fi em ka tin jong blai ka ong ban duai ki nong shun em ka tin jong blai ka ong tungin recap yo do no em ka tin jong blai ka ong pengin train ka tau try am na menta ki bri ki wan ban pen shoy fi hallelujah oh fi ro you try an pen ko no hang ni artat da kawai ka shiti ki nong koren ka ba ar ki nong koren sao khat nyo pra pet para banget haka perthai ong ki jing jenjar ki babun yo banget ki jing jenjar yo bahak ki babun re troy pelat kita andre upol uang kumno haba pidang siat ka jing jenjar mentang oi fi pet ki jing jenjar na kabar ki wan re ka do nut ka kemen pol uang kumno uang sengap ar koren sao khat nyo khat pra dalet bat pusan ni kitin da pulih dalde
Namar ka jing jenjar basting jongi ka batang shibet kanang penlong nakabenta jongi ka jing khia ka buram ka bapalat bat ka bam jukut habangim khmi syu syakita ki ru ya ki bangi yo i hanroi ya kita ki ru ki bam yo i namar kita ki ru ya ki bayo i ki long tang shibet hanroi kita ki ru ki bam yo i ki long bam jukut kan tungi nempet diki khamat ki bakan jado bandu ke jinglong mensi habangi syak jenja tungi nempet sigi beri ki nempet syau beri nempet syau pastor nempet syak no syano no fi haba pi dap kita ki jenjar pet syau Jesus Christ upol uang hagi sti ke beri uang dah bak mi syau nong penem unong penlong nong penjanai ka jing inget jungi kami syau tahu nong penlong bar hakini nginum kami syuk sigi situation pilat syakri blay on tang fish lak ban syak kan tat ru kila ban e no fi tang pilat syakri blay te blay on fi ki e no fi si tang po no fi sngo kumbal asya ban train ya jingat jong fi baka jing syanya jong fi kanom long hau beri ka jing syanya fi kanom long hau pastor ka jing syanya fi kanom long haki nong yalam ka jing syanya jong fi ka long betang blay ho tang ki e fi kila ka e fi ka tin jong blay rei ha bakat du ka dei ban pen ka jingat jong fi kan long hau belai upol uang ba ngam syam kurat ni fi dak kitin jali je henry ngawan ban pen pa kata ka bor jong mensim kanang ba kata ka jinget jong fi kanum long haki bri henry hau belai kat wa apostol Paul wang ba ka jinget jong ki kanum long hau apostol Paul henry kan long hau belai aba fi dan ka jinget jong belai fi san nak tin jong fi fin lat na ni ka jingmong ka dok nut ba ha ba ka mong ka dok nut ka khiak ka dok nut nan takan sei so wan ong fi kanong miyo kato infection kanong miyo kato ki mensim baman nre haba thong yu so fin even ang kiyo nakaburam chubram ini ban yat ka ni ka jinglong si ya ro yu try para banget ngada duai fi na duai ngakuran ka jinglat lu kita ki bamang oh Jesus hallelujah tapan kia ka dok nut ka bamang ju ki ken try bikin pet tang syami try kin pet chubri try kinya try haba ki syakri blay try Jesus kodo in syakri tu bagi yok kanong nami ani tu sekali ka way para banget abang alek ministry menta oh ngampet syuk beri ngampet syuk Jesus Christ ngampet ka jing yar ka jing he ministry kata kam boda yang ngampet manu bawan ban duai fasting manu bawan ban syakri lang ngampet kata ngampen bor syuk ki beri ka ngalek bet ban yok ka jing keman no bleng ngalek ka bau blay ai nga ban anta ka lut ka mensi ngam kuat ban control ki beri kiwan na kimwan ka jing syakri ka syong haki para banget ni kentu ho ta jing it ndrei o traji subkhodor ka thong galong ban yakan du bat mi ku Jesus ka thong galong ban yo ban nami kan try ki ai katakan lat lut ya fikan ya da na ka jing mong ti para banget la da pis ngau thu ka video ka la ra ya fi balai fin subscribe no ta balai fin share ni ka video fin long ban spread ya ka gospel no believe him hit to notification button lada fidan ka jing khang nanta kala ka bamut no fi khang ni hibri fi bu thi jing khang kala ka bamut no phla shabar on try na kala ka bamut ngari pen ngari nouns na kala ka bamut na pentukut no ini thi jing khang na duai gitu gi basyun duai na do no da apply ka jing mak fin mak gitu gi bri bale sne fi ka jing khya kanwan ka snam jong Jesus Christ khat ka snam jong Jesus Christ nget ka jing syaya ka ding na calvary nget bala tep u babla mi pat oh IT shu ni ka porfin yo ka jing khya ki men sim baman kin mi na fi but fin wan ka jing keman blay but dai tang ka jing keman jong Jesus Christ ka balak ban penyai net fi do ba kut ngan fi ka dai ka jing keman ka joy jong blay ka ban dan bor ngan fi ba fi syakri beri am shu da ka jing lak beri da men sim blay am ban yo buram han rai ban yo na try kata kan nam ka ba up ingi ka man sawan ku blay shibun viewers ku blay shibun ya ro yo